Ïaroh ïa U Trai, te nga dap da ka jingkmen kaba khraw haba iwei na iba ïohi da la ka jong ka khmat ïa ita iwei i bah iba la slen, nga lei ngam tip re, nga dang tip mynta kein. Ba i ong ba la mih shñiuh bha, te ïathuh. Ba la mih shisha kein mynshuwa em. Ani slen ha u shñiuh. Ym don shñiuh hi re, la long dur tymmen, la long tymmen beit mynta pat. Shñiuh la heh, la jrong, la long Korean kumtu, la rben haduh ba ngam lah mutdur re. Tupia ym donkam tap tupia re. Mynshuwa ba hap tap tupia ba lehrain. Ba la slen te nga kren beit da ka ktien Mawpat, Mawpat, Mawpat. Dei re. Ama ïa dei te mo. Nang ïathuh beit ka jinglong shisha mo. Namar nga ithuh bha ïa to. Ïa ba social ong phi ong. Te ka mut, oh, phi dei te ïa die bha ïing te mo. Ai ngo ïa trai. Te ka mut la i skuin. La palat. La long khynnah samla, mynshuwa dang la long tymmen, mynta long samla. Te ka mut phi tip ba ta u kni jong nga. Ba kyllei ïa. Oh, phi kyllei. Phi ong kumno? Nga ong kumno mynta la heh shñiuh ne mo, la rben kane ne. La long samla biang. Ong nga ta dang pynïeng na sa dew, chymbirit ong kumta. Ong jo, oh, biang sngewtynnat. Ïaroh ïa U Trai ba Alban ruh te. La heh bha shñiuh. Nga kham pat ïohi re khmat la jong. Ïathuh iwei i. Haba mynshuwa tap tap mo beit te, ba lehrain. Ba Alban phi sha ïohi. Alban te. Alban Nongspung. Oh. Nga to ruh la mih shñiuh, tangba nga kham pat ïohi re khmat la jong. Tangba ki ïathuh ong ba la mih shñiuh. Te don pat kitu ba ïatah lang hei, khum mih re. Ba ïa tap tupia beit. Te ma la ïa dom kane ba. Ba ïatah lang? Ki ïatah lang hi te ki ïashim. Nga to ngwei mih re. Nga to mih. Te ong kin bilak ïa te la mih bilak nga mih re, ba phi tap tupia beit te nga ïohi beit te, beit te ïohi beit ong. Na shnong ha shnong te ïohi beit ong ba tap tupia. Te tu se ba tap tupia, tap tupia. Khum mih re te. Ki don ki briew ba ong kumne, ong ni, ong bun kam palat ta kane ka umphniang sa dew te ba bun kam te. Te ka dawai ka bym don chemical re hap bun kam. Ne niam, peit kumta kine ki jhur ki jhep mo. Kiba thung, ki briew kiba ai dawai ne niam. Te ki briew kiba ai dawai te ka mut donkam re niam mynsumar. La heh la plung. Tangba don jingktah ong, don bih ong. Te mynta kine ki rong ruh mo, ki rong chemical. Te shisyntah ne niam, shisyntah u la bit noh hei tang 5 minit. La bit. Da sliam ruh ka mut 15 minit. Ka mut la long lane shi tiang kynta ka mut u la long rong lukhai te baroh khoit. Te une ba shna ba i pat, une u duwai pynjah ñiewlieh ruh ka mut u sliam te. Myn long shim por haduh 6 bnai te mo. Te une dawai chemical te tang shi tiang kynta la kylla rong. Te ba kloi palat lei te tang 5 minit. Te tang ba um don jingktah re. Te mynta li thung shñiuh ruh. Suk te ban thung, da don ka pisa, da ki lak pynlut hangto. Tang ba ka ktah, ka ktah ïa u heart, ka ktah ïa u kidney. Te dih dawai mih shñiuh. Ktah ïa u kidney, ktah ïa ki khmat, ktah ïa ka koit ka khiah. Te kane ka jong ngi te hap pynshitom hi ong wei ba dei ka natural. Te kine te kim don bih re namar balei. Kine sha ki dawai kiba shna ma i pat niam dei beit kiba bam te. Te haba bam ruh kam long bih re, te ban tah lei te kam long bih re. Te nga ainguh ïa U Trai, nga kwah ïohi ïa tu sia. La don kiba ïathuh ïa nga ruh. Tang ba ïa baba te ba ong phi. Nga pat don dang ïathuh, dang ïathuh to phi mynta. Phi ong ni nga tu te la slen bha kin. Slen bha. Haba tap tupia beit te mo. Mynta tap shuria. Ainguh ïa U Trai ba dei ba kitu pat ki minot te. Ki minot te. Kwah ha ban ïohi. Te dei ba ki kynduh patient sa shan dur sa. Te ki dur, tang ba ki dur barim pat phi ïoh shane te ba slen. Tang ba don beit hei. Nga tu ba kai ko ïa ran en te. Oh, don beit. Don beit ki dur barim. Sia de te. Dir tu ma ki bro ba mulu mala, ki bro ba la. Itu se long kham paw tu ma ha balang ki dur te don beit. Te la beit ki mani ai. Nga ainguh shap ïa U Trai lyngba kane ka dawai. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu.